Sa shisien ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki nongpeit ha kane ka sngi, ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist uba long Nongpynim jong ngi. Ngi dap sha da ka mynsiem kaba sngewkmen hei ba ngi lah ban wan sha ka ïing ka jong phi lyngba kane ka program jong ka Potternet, hei ba ngi lah ban ai kata ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei, kaba long sha kata ka jingmyntoi, kaba long sha kata ka ktien kaba kyrkhu ïa ka jingim ka jong phi, kaba wanrah ïa ka jingtngen, kaba wanrah ïa ka jingkmen ha ka jingim ka jong phi iwei pa iwei. Bad ha kane ka sngi ruh ngin ïa leit biang ban bteng ïa kaei kaba ngi la ïakren ha kine ki taïew ba la dep shaphang kane ka jingsuk kaba shisha. Ha kine ki taïew ba la dep shisha ngi la ïa peit ïa kata ba ong suk uba thngan bad uba sliang ïa ka hok naba yn pyndap ïa ki. Bad ha kane ka sngi ruh ngin leit peit pat ïa kane kawei ka bynta ba U Jisu Khrist u hikai, suk kita kiba isynei naba yn isynei ïa ki. Bad ngi sngewkmen ha kane ka sngi, ha kane ka studio jong ngi ruh i don ryngkat biang i Pastor Bantei bad kumjuh ruh i Pastor P. Mawlong, hei ba kin leit ban hikai, leit na ba ngin leit ban ngam shisha kham jylliew shaphang kaei ba une U Jisu Khrist u kren ha kane ka bynta, ha kata ka jinghikai halor u lum. Ba ngin pdiang sngewbha ïa phi baroh arngut ki pastor ha kane ka por. Bad pastor, sngewbha ban kylli mo kane, kaba mut kumno haba U Jisu u ong suk kita kiba isynei? Khublei shibun Pastor Rang. Sngewtynnat ngi ïoh ban ïakren na ka taïew sha kaba taïew ïa kane ka phang, kata kaba ong ka jingsuk kaba shisha mo. Bad ngi la ïa sdang hooid, ngi la ïa ïaid kumba saw tylli ki dkhot ha kine kiba la ïa dep. Bad mynta ngi poi ha kane ka dkhot kaba san, suk kiba isynei naba yn isynei ïa ki. Phi, haba ngi peit nangne, em, nga kwah ba ngin ïa phai sha kawei ka dkhot na ka ktien jong U Trai ban sngewthuh ïa kane. Ngin ïa peit ha kane ka por, Pastor Rang, na ka kitab Jingstad Proverb, 28, dkhot kaba 13, ka ong kumne: Uta uba tap ïa la ki jingpalat un ym man bha, hynrei jal kaba phla bad ba ïehnoh noh ïa ki un ïoh ka jingisynei. Phi, hangne ka ong, ka kren shai, hynrei jal kaba phla bad ba ïehnoh noh ïa ki un ïoh ka jingisynei. Suk kiba isynei. Mano kita? Ki isynei shuwa ïa lade ta. Kumno ngi isynei ïa lade? Lyngba ba ngi phla noh ïa ka pop. Ïa ka ktien jong U Blei ka kren shai, uta uba tap ïa la ka jingpalat. U Kain, u tap na ka jingpalat. U ong, ym dei ma nga ban tap jingpalat. Wat u Adam ruh u ong, ka dei ka briew kaba me ai. Pdiang ba nga nga bakla, nga la leh pop. Ba bunsien kino kino ki tiar ma ngi leh jong kiwei, ngi kut, ngi pyrshang beit ban hurieh ba ngam dei ma nga. Ngi bun often ong kumta. Bad kane ka dkhot ka kren shai hangne. Ba kane ka lah ban ong ïa phi ka dei ka Proverb kaba khadduh ba u Solomon u thoh hangne. Mar ba khyndai laiphew ki la ïaid da kiwei pat. Oi, ap khyndai ki don mar shiteng ka ïaid jong u Solomon. Hynrei hangne u da kren, ong uta uba tap ïa la ka jingpalat un ym man bha. Lada ngi kwah ïa ka jingisynei, em, ngim dei ban tap na. Leh pop ka dui. Phi, u Paul u ong, phi phla noh. Trai te un map. Rom lynnong ba 10. U Ïoannis ruh u ong, phi phla noh ïa ka pop, U Blei un map. Ha ka shithi kaba nyngkong Ïoannis. Ïa hangne ka kren ïa kata da. O, jal kaba phla ba ïehnoh noh ïa ki. Ym dei tang ba ngi phla. Hap ban ïehnoh noh da ïa kata ka kam kaba ngi la ju leh. Ka Baibl ka ong, un ïoh ïa ka jingisynei. Ki don ba bun ki briew ki phla. Ki kylla bamut. Man ka jingïaseng ki dei ban kylla bamut. Man ba ïaseng jingïalap, ka dum ka mynsiem jong ki, ki ïam, ki jaw mat. Hynrei lada ki leh biang ne, ka mut kim isynei kein ïa lade. Lada ki kum briew ba mynta briew ba dih, ale leh withdrawal, lada dih biang, u pynjot ïa lade. Kam ka la phai u ba u nai withdrawal ïa lade, nai leh ïa kata. Ka long kumjuh ha kaba kata mynsiem, ki don ki briew kiba phla, phla ïa ka pop. Phi, ka phla mynta ïa long spy. Ju phla beit ïa ka pop. Hynrei khlem shym la ïehnoh pat ïa ka pop, ka dei hangta ba ha kato ka jaka ka la kren, u ong ym dei tang ban phla, phin ïehnoh noh ïa ka pop, hangta phin sa shem ïa ka jingisynei. Dei namar kata u ong, suk kiba isynei. Isynei shuwa ïa no? Ïa lade. U David u ong ïa kata Salm kaba 32, ne dkhot kaba 5, ka ong, nga la phla ïa la ki pop ha me, bad ïa ka jingbymhok ngam shym la buhrieh. Nga la ong, ngan phla ïa ka jingpalat ha U Trai, te me la map ïa ka jingbymhok ka pop jong nga. Sela. U David u ong ruh, nga la phla ïa ki pop, ngam buhrieh. Ba bun ki briew kine ki sngi ki buhrieh la ka jong ki pop ka jong ki, ki tap eit miaw beit te. Te ka dei kata mo ki ong, ngan leh aïu ba ngan phla? Namar ba ngam sngewdonkam ban phla ïa kata ka pop. Bad ki pyrshang ban buhrieh ïa ka pop na U Blei. Ym dei tang na ki briew. Hynrei khamtam eh ki buhrieh ïa ki pop na U Blei. Hynrei U Blei u ong, nga ïohi mo. Lada phi tap da kiei kiei, te u David u ong, lada nga phi siang ïa ka jingthiah ha ki niamra ruh, hangta u ong U Trai u don. Lada phi kiew shatei sha jrong sha suiñ, shano shano ruh u don. Lada phi her ki thapniang mo sha kata ka mihngi, hynrei hangta, wat lada kata ka dum ruh, hynrei U Trai u don hangta bad ka jingdon ka jong u ka shai. Ba ym don ba lah ban rieh na u Mynsiem jong U Blei, ong ka ktien jong U Blei. Te dei hangta ym don mano mano ba lah ban rieh na U Trai, ban buhrieh ruh wat ïa kita ki pop ki jong ki. Nga sngewtynnat mo. Khun sarong Uria haba wan phai sha la ka ïing, u ïoh ïa ka jingisynei ka jong u kpa. Te ka dei kata ka jingim jong u ka la jot, ka long ka jingim mo. Kaba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi ba u la shong bad ki sniang bam, ki sniang, jingbam sniang to. Hynrei haba u sngewthuh ïa la ka jingduna, wan phai sha la ïing bad u kpa. Te da ka jingïeit bad da ka jingisynei, shi katta un dom u isynei te. Ba u wan. Ba u wan. Lada shu mut u shu kylla ba mut hangto te. U shong pat bad ki sniang khlem ïehnoh. Un ym ïohi ïa ka dur ka jong u kpa kan. Un ym shym la shem ïa kata ka jingisynei. U da ïehnoh syndon te to ka sniang. Ka dei kata ruh mo pastor ba i kren, nga kynmaw na ka shithi ba nyngkong Petros ruh. Lynnong ba nyngkong ka dkhot ba 3 ka kren shaphang ka jingkha arsien da hangto ruh. Kaba ong, ka jingkyrkhu ïa U Blei bad ïa u Kpa U Jisu Khrist uba U Trai jong ngi. Uba katba kum ka jingisynei kaba khraw jong u u la pynkha arsien ïa ngi sha ka jingkyrmen kaba im da ka jingmihpat U Jisu Khrist na kiba ïap. Phi, ka jingisynei ka dei ka jingkha arsien te. Namar balei? Kata ka dei ka jingkyrmen ïa ngi ka jingmihpat, namar U Khrist la pynmihpat. U David u sngewthuh bha ïa kata ka jingisynei. Te ka daw ka dohnud jong u, ka mynsiem jong u ka don beit da ka jingsngewnguh ïa U Blei. Te u thoh ïa ka Salm 103 hangto u ong, ko mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai. Bad baroh kaba ha nga, ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong u. Ko mynsiem jong nga to kyrkhu ïa U Trai. Wat klet ïa ki jingleh bha jong u baroh. Hangne u continue u ong, uba la map ïa ki jingleh bymman jong pha baroh, uba shna ïa ki jingpang jong pha baroh, uba pynim ïa ki jingim jong pha na ka jingjot, uba pynphong pynsngiat ïa pha da ka jingleh isynei bad da ka jingisynei bajem. Mo? U Blei hi nyngkong u dei uba isynei, wat lada u pop kano kano, hynrei namar ba u la phai sha U Blei, u la phla ïa la ki pop, u khlem buhrieh shuh. Nyngkong mut buhrieh hi tang ba u lap noh Nathan. Te dei hangta u da phla, u da ïam da ka dohnud kaba pait, da ka dohnud kaba lwet, da ka dohnud kaba sngewsih. Bad dei hangta u sngewthuh ba pleng U Blei u pynphong pynsngiat pat ïa u da ka jingleh isynei bad da ka jingisynei bajem. Kam dei ka jingisynei ba eh, ka jingisynei bajem, da kaba long tender mercy. Mo, te da sngewtynnat bha te kata. Te ka daw ka ktien jong U Blei ka ong ba lada u briew u la ïoh map na U Blei namar ba u bakla, u phai, u kylla, ka mut u ïoh ka jingisynei na U Blei. Hato ngin ym dei ban isynei ïa kita kiba phai lane kiba kylla, kaba mut lane kiba wan ban ïasuk bad ngi? Ka dei kata, so. Haba ngi peit ïa kane mo, ba U Jisu u ong suk kiba isynei, naba isynei ki. Kumba phi la ïa bynrap baroh ngut ba ka dei ba u briew un sngewthuh shuwa ba un isynei shuwa ïa lade. Namar balei? Haba u briew u sngewsynei ïa lade em, u sngewthuh te ba u ïoh ïa kane ka jingisynei ruh ka dei namar U Jisu Khrist. Namar kata kaei kaba u la leh na ka bynta u briew. Kumba u David haba u sngewthuh u la hap ha ka pop, ka da wan te kata ka jingpynkynduh bad U Blei u la leh isynei ïa ka jingim ka jong u. Kum u khun sarong Uria ruh, ka wan ka jingpynkynduh bad u la ïohi ïa kata ka jingisynei na uta u kpa. Bad kumjuh ruh ka dei kata te ba haba U Jisu Khrist u kren ba ong suk kita kiba isynei, naba isynei ki. Ngi dei ban sngewthuh shuwa ba dei ma ngi ba la shah leh isynei. Dei shuwa ma ngi. Bad haba ngi sngewthuh ba la dei ma ngi ba la shah leh isynei, ka dei haba ngi la ïoh mad ïa kata ka jingisynei, ka dei pat sa ma ngi ban pynphai kylliang pat ïa kata ka jingisynei sha kiwei. Te u Paul u thoh ha ka Rom, lynnong 12, ha ka dkhot kaba nyngkong u ong kumne: Namar kata nga kyrpad ïa phi ko para bangeit, na kita ki jingisynei ki jong U Blei, ban aiti noh ïa kata ka met jong phi kum ka jingkñia ba im, ba khuid, ba pynsngewbha ïa U Blei, kaba long ka jingshakri kaba kynja mynsiem jong phi. Bad u Paul u sngewthuh u ong ba u la ïoh ïa kata ka jingisynei na U Blei, u ong aiti noh ïa ka met ka jong phi. Bad ka dei kata ha ka jingim ka jong ngi, haba ngi la ïoh ïa kata ka jingisynei na U Blei, ngi donkam ban aiti noh ïa kata ka jingim ka jong ngi ba kan long ka jingkñia te. Namar balei? U Jisu Khrist u la kren shai ha ka gospel ka jong u Mathaios lynnong 15, u ong kine ki briew ki wan ha khmat ka jong nga tang da ka rmiang shyntur, hynrei ka dohnud ka jong ki ka jngai noh. Ba bun sien ka long sha kumta te, hynrei haba kita ki briew kiba la ïoh mad shisha ïa U Trai, ki da wan sha khmat ka jong U Trai da ka dohnud. Kumba u Paul ong, la ïoh mad ïa kata ka jingisynei ka jong U Blei, ka pynlong ïa ka jingim ka jong u ban long ka jingim jong ka jingkñia. Ban long ka jingim ban aiti lut na ka bynta ka kyrteng ka jong U Trai. Bad u sngewtynnat ruh ba u kren ha ka 1 Timothi lynnong ba nyngkong mo, ha ka dkhot ba 16 u ong, u la shem ïa kata ka jingisynei ka jong U Blei te. Haba u thoh kane ka shithi Timothi mo, hei uba u pyni ïa kata ka jingkylla ka jong u te kaba U Blei u la leh, u ong, la kumta ruh na ka bynta kane nga la ïoh ïa kata ka jingisynei ba nga uba kongsan U Jisu Khrist un ïoh pyni shynna ïa ka jingshah slem jong u baroh ïa ka ban long ka rukom ïa kita ki ban sangeh hadien ha u sha ka jingim ka bymjukut. Bad u Paul u kren biang hangne, u ong, nga long uba kongsan te ban ïoh ïa kata ka jingisynei ka jong U Trai. Bad ym tang na bynta jong nga, hynrei ban pyni ruh ïa kita kiwei te ïa kaei kaba U Jisu Khrist u la leh na bynta ka jingim ka jong u. Bad ka dei kata beit, kumba phi la ïa bynrap mo, nyngkong beit ka dei beit haba ngi ïoh ïa ka jingisynei ka dei shon na bynta lade. Namar balei? U Jisu Khrist u la leh isynei palat ïa ngi. Ka jingkha arsien hi ka dei ka jingisynei ïa lade. Namar nga lah ban bynrap ïa kata jingkren jong phi ban ong beit, shon mynta ngam isynei ïa la jong te. Ngam tip shaei ka bymjukut jong nga. Te kumno ngan batai ïa kiwei kein? Kata, kata. Kata ka dei ka jingkylli kaba khraw te. Lada ïa lade ngam ïoh, te kumno ngan ïalam ïa kiwei te? Phi dei kata ka ktien jong U Trai ka ong, ïehnoh ïa u nongsharai ba matlah te. Namar u um tip shaei un leit. Te lada u matlah, u ïalam matlah te hap ba thliew. Thliew. Te kumba hap isynei te ïa lade. Kane dei ka jingkylli ïa ngi iwei pa iwei ha kane ka por. Bad khamtam ïa phi kiba dang ïa peit ruh ha kane ka por. Ngi buh ïa kane ka jingkylli, phi isynei ne em ïa lade? Peit ne ïa lade. Phi haba U Trai u ong wat bam kita. Wat leh ïa kata. Phi tip u kren na bynta ka jingbha ka jong ngi te. Phi namar balei uba buaid, uba klim, ka ktien ka jong U Blei ka kren ïa kito baroh mo. Phi u kren namar ba u isynei te. Phi isynei ïa lade namar kata ka pynjot ïa phi nyngkong. Kam pynjot kiwei. Ka long thik kum u kpa u isynei la u khun. U ong te wat nym ktah ïa ka ding, wat nym leit sha ka um ri khlung, u sngew kumba utu u kpa em u isih te. Sngew bym dei kpa uba bym sngewthuh. U sngew beit ba une u kpa u bym long. Te ka daw u pyrshang ban ïaleh pyrshah ïa la u jong u kpa mo. Phi teng teng ki klet ban sngewthuh ïa ka jingïeit ki kmie kpa ruh ki khynnah teng teng mo, lada ki kmie ki kpa ki ong wat leh khun ïa kane. Teng teng ki khun ki kwah leit picnic bad ki paralok. Ki kmie ki kpa kiba ïeit ki ong ba em, ngim pyllait. Namar balei? Ki tieng ïoh ba ki khun ki ngop ha kano kano ki jait kam kiba sniew, ne ki jingbam kiba sniew, ne ki jingdih kiba sniew. Te ki kmie ki kpa ki la husiar lypa. Phi, ba bun sien ki khun ki ong, ngi ïoh i mei ba strict bha, ïoh i pa ba strict. Kumta te kim sngewthuh ïa kata. Outdated. Outdated. Hynrei ym sngewthuh ba kam dei namar ki long outdated, hynrei dei namar ka jingshlei jong ka dohnud, kata ka jingïeit te. Ki ong ïa ki nai leh ïa kata. Namar ki la experience. Ki la experience. Ne ki pat ju ïoh shem ïa lade, teng teng ki la ïohi ïa ki paralok jong kumno ki jot. Dei namar kata kim kwah ba ki khun kin jot. Ka la no tam eh ba U Trai u ïohi ïa kata te. Dei kata te ba u isynei te. Dei kata u ong ïa wat leh pop shuh, u ong ïa kato ka briew te kaba la kem ïa ka ha ka por ka dang klim te. U ong tang kane kawei ïa ka, nga ruh ngam pynrem ïa pha. Hynrei wat leh pop shuh. Namar balei u ong wat leh pop shuh? Namar u tip ba lada ka dang leh biang ïa kane kajuh em, ka jingisynei kam isynei te ïa lade. Kam sngewthuh ïa kane ka met lade. Ba bun ba um sngewthuh, pyrkhat ma phi, uto ba dih drugs um sngewthuh te ïa ka met. Wat ïa ki thied. Ki thied khlem shna ïa ka bandung te. Ïa ki thied la shna ban kynïaid ka snam. Khlem thaw ïa u briew ban dih ïa ka kiad te. Lym kumta te phi, da dei ba U Blei u thaw ïa u briew ban dih ka kiad, u la ai kidney bun tylli kein. Mo? Liver. U liver, kidney, jaka ba kan mih bun kein mo. Hynrei u khlem thaw te kata. Phi, u sngewthuh ba ki bniat donkam man kata, u ai shen 32 te, u khlem ai tang wei ar te. U ai 32 tylli ki bniat. Phi, teng teng ngi ki briew ngim sngewthuh ïa kata. Namar U Blei ka dei ka jingïeit ka jong u. Phi, ka ktien jong U Blei em kam dei ba ong ba um shah um bit. Hynrei ka dei beit namar ka jingïeit. Kumba ki kmie ki kpa ki sneng ïa la jong ki khun, katno tam eh u Kpa ba ha bneng. Dei kata pat u Paul u thoh kumne na ka shithi sha ki nong Ephesos ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 4, u ong kumne. Hynrei U Blei ba u long uba kynrei ka jingisynei, namar ka jingïeit kaba khraw jong u da kaba u la ïeit ïa ngi, wat mynba ngi la long kiba ïap da ki jingryngkang jong ngi, u la pynim ïa ngi lem bad U Khrist. Da ka jingaiei la pynim ïa phi. Phi, nga sngewtynnat hangto ka kren em, ka ong ba u long uba kynrei da ka jingisynei. Ym tang kata ba u kynrei ka jingisynei namar ka jingïeit kaba khraw jong u. Phi, u khraw palat ka jingïeit, u pyni ka jingisynei na. Ba dei kata u la pynim ïa ngi na kata ka pop ka jong ngi. Ba u ïeit ïa ngi. Bad u kwah ba ngin shem ïa kato ka jingisynei. Ym sngewthuh ta. Peit ba ki khun em, ki sngewthuh ïa ka jingkdup jong ki kmie kpa. Haba ki khriat em, ki leit beit wut ban kdup ïa ka kmie lane ïa u kpa ban ïoh ïa kato ka jingsyaid. U Trai u dei uta ta. U tip te ïa ngi ngi la leh pop. Te kata nai buhrieh ïa kato ka pop. Phla. Pan map, ong Trai map ïa nga. Ki briew ki lah ban pynrem ïa phi namar kata ka pop. Lah ba kin ym ïeng lang bad phi. Hynrei U Blei te un ïeng. Amen. Amen. U Blei te un isynei ïa phi. Bad namar ba phi la shem ïa ka jingisynei ka jong U Blei, ka ong kumne mo, suk kiba isynei, naba yn isynei, namar ba phi kloi ban la isynei ïa lade em, U Blei un isynei ïa phi. Bad shisien ba phi la ïoh ruh ïa ka jingisynei ka jong U Blei em, phin sdang ban isynei ïa kiwei ruh. Hangta ka mih, phi la isynei ïa lade, phi shem ka jingisynei ka jong U Blei. Hangta phi sdang ban map ruh ïa kiwei ka jingbakla jong ki, phin ong, ade, U Blei u la pyni ïa nga jingisynei. Mo, ka don tang ka nuksa, pastor. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi na Mathaios ka lynnong ba 18. Kane ka dkhot kaba 23 ter ter ka ong ba, namar kata ïa ka hima ki bneng yn tharai kum uwei u syiem uba la mon ban ïakheiñ bad la ki shakri jong u. Haba u la sdang te ban kheiñ, la wanlam ha u ïa uwei ha uba u shah 10,000 ki talent. Hynrei haba um don ban siew, u kynrad jong u la hukum ban die noh ïa u bad ïa ka tnga jong u bad ïa ki khun bad ïa kaei kaei baroh kat kiba u don, ban siew noh ïa kata ka ram. Namar kata uta u shakri, haba u la dem, u la mane ïa u, u da ong, ko kynrad, to ïaishah ïa nga, te ngan siew baroh ïa me. U kynrad uta u shakri, haba u la sngewsynei te, u la pyllait ïa u bad u la map ïa kata ka ram ïa u. Te ba uta u shakri u la mih noh, u la shem ïa uwei pat na ki para shakri jong u, ha uba u la shah 100 suka. Bad u la kem ïa u na ka ryndang bad u la ong, ai ïa nga ïa kaba nga la shah. Namar kata uta u para shakri jong u, haba u la dem ha ki kjat jong u, u la kyrpad ïa u, u da ong, to ïaishah ïa nga te ngan siew ïa me. U te um shah, hynrei u la leit bret ïa u ha ka byndi, tad da un siew ïa kata ka ram. Haba ki para shakri jong u te ki la ïohi te ïa kine kiei kiei ba u la leh, ki la sngewsih shibun eh, bad ki la wan ïathuh ïa kita kiei kiei baroh ba u la leh ha u kynrad jong ki. Ynda kumta haba u kynrad jong u u la khot ha lade ïa u, u la ong ha u, me u shakri bymman, ïa kata ka ram baroh nga la map ïa me, naba me la kyrpad ïa nga. Kam dei ïa me ruh ban isynei ïa u para jong me kumba nga la isynei ïa me? Te u kynrad jong u u la sngewbitar bad u la ai noh ïa u ha ki nongpynshitom, haduh ban siew kata ka ram jong u baroh. Kumta ruh U Kpa jong nga uba ha bneng un leh ïa phi, lada phin ym ïa map uwei pa uwei ïa la u para naduh la ki dohnud. Ngi hangne ïa kane ka jingjia ba u don uta u kynrad, ba u don uta u shakri, ba une u shakri u don ka ram shibun, namar ba ha la poi ka por ban ïakheiñ, u don ka ram shibun ba un siew ïa la u kynrad. Ba u kynrad u ong, me hap die noh ïa me, ïa ka tnga ka jong me bad ki khun jong me, die lut baroh. Tadin u sngewthuh ba lada u leh ruh um lah ban leh ei kata, namar uta u kynrad u don ka hok ban leh ïa kata. Hynrei namar ba u la kyrpad, u la ïam, u la lynñiar ngangeit, u la nguh ha ki kjat jong u, ba u la pan map shisha ïa kata. Bad ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ba uta u kynrad jong u u la sngewsynei ïa u. Ba kane ka dei ka jingshisha ba lada ngi ong ban ïakheiñ bad U Blei em, ngi la rem lypa. Namar ngi don shibun ka ram ban siew ïa U Blei, bad ngim lah hi ruh ban siew da kano kano ka lynti. Ba kata ka dei kaba ngi hap ban sngewthuh ba une u kynrad u da ai ïa kane ka hukum ba yn leh kumno, yn die noh ïa u, ïa ka tnga ka jong u bad ïa ki khun ki jong u. Bad dei hangta ngi i ba u sah 10,000 ki talent. Bad dei hangta ba uta u kynrad u don ïa ka bor ban die noh ïa u, ban die noh ïa ka tnga bad kumjuh ban die ki khun. Hynrei namar kata ka jingkyrpad ka jong u, namar kata ka jingngeit, kata ka jingnguh ka jong u ïa u kynrad, ka Baibl ka ong ne, te uta u kynrad u la sngewsynei ïa u ba u la map noh ïa kata ka ram jong u baroh namar kata ka jingkyrpad bad namar ka jingisynei kaba khraw jong une u kynrad. Te u la shu lait ei. Ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne ba uta u shakri pat u don u para shakri. Ïa uba sah ïa u tang katno, tang 100. Suka. Katno tang 100 suka. Ym dei haduh kata ki talent mo, suka ka dei kaba rit. Long kumba ka lak bad ka spah te. Na sah da ki lak une, u dang ïoh map. Une uba sah tang da ki spah. Une u shakri em u khlem map ïa une u para shakri. Ba ka Baibl ka ïathuh ïa ngi hangne. Ba u Jisu u ïathuh u ong ba la bret ïa u ha ka byndi. Bad u khlem pyllait ïa u te, tang na bynta ita i pop iba rit, ne tang na bynta ita i ram iba rit. Te ynda haba ki para shakri ki ïohi ïa kata, ki da sngewsynei ruh ïa uta u para shakri ba la shah leh beiñ. Ki leit ïathuh sha u kynrad. Ba u kynrad da shisha u la sngewbitar haduh katta katta ïa uta u shakri jong u uba khlem map ïa ita iba khyndiat. Namar ïa u la map da kaba bun, hynrei u khlem map ïa kata kaba khyndiat na ka bynta uta u shakri u jong u. Te dei mynta ka kiew ka jingbitar lep, ka kiew ka jingbitar ka jong u kynrad, haduh ba u da khot biang ïa u. Bad da kaba u pynshitom noh syndon ïa u namar lada une u kynrad u la map ïa kaba bun, u khmih lynti ruh ba une u shakri un map te ïa kiwei de. Bad ban isynei de ïa kiwei. Hynrei u khlem isynei. Te dei mynta em, lada ngi pynkylla ïa kane kaba mut, ïa kane ba u Jisu u ong suk kita kiba isynei, ne jynjar ïa kita ki bym isynei. Une u briew da shisha u jynjar namar ba u khlem isynei. Ba ka dei kata lada ngi don ïa kane ka dohnud ban isynei. Namar ba la isynei ïa ngi em. Lada ngi don ïa kane ka dohnud kaba isynei, nga ngeit U Blei u nang isynei shuh shuh ïa ngi. Amen. Ba ka dei kata u Jisu u ong lada thap ïa phi shiliang, shah sa shiliang, phi trai U Blei um isynei re. Te dei mynta U Trai u ong ka thma ka dei ka jong nga, u ong ka kput ka dei ka jong nga, ym lei lei. Namar ba phi shah kumta nga isynei ïa phi. Ba ka dei kata ba U Trai un ïaleh ïa uta u nongïaleh jong phi. Bad ka thma kan dei ka jong U Blei. Nga sngew ba ha kane ka por haba ngi pule kane ka ktien ka jong U Blei ngi ïohi hangne ba ka khubor hangne ka long beit ba ngi ruh ngin isynei kumba U Trai u isynei. Namar U Trai u ong ïa ka jingisynei nga mon, ym ïa ka jingkñia. Nga mon beit ban isynei. Bad nga kwah ïa phi ruh ba phin isynei kumba nga nga long uba isynei. Bad nga sngew ka dei kata ïa kaba ngin isynei mo lada don na pdeng jong phi kane ka por ïa kaba phi ai ram ïano ïano, lehse kita kim lah siew shuh. Dei isynei. Phi ba dei ba riewspah te. Ym dei re ba duk ruh, ba riewspah. Lei ni ba duk em, i pan loan na phi. Te mynta im lah siew shuh. Te lada im siew ruh jingshisha phi biang hi, hynrei phi torture te ine. Phi leit pyndik man la ka por. Phi leit pynjynjar man la ka por. Phi sngew kumno halor kata? Ka dei kumba phi la kren mo pastor, khamtam ïa haba ngi dei kita ki briew kiba tip ïa U Blei. Ba U Blei u la leh isynei ïa ngi katne katne. Ïa kata ka ram jong ka pop ka jong ngi la siew lut lyngba u Khun jong u Jisu Khrist. Ka dei ruh ka bynta ïa ngi ruh kaba hikai kumba phi la pule mynne na ka gospel jong Mathaios 18. Kumba uto u kynrad u ong ka dei ruh ïa me ban leh isynei te. Bad ka dei ruh ïa ngi iwei pa iwei ruh ba ngin leh isynei, namar ngi la shem ïa kata ka jingisynei kaba khraw te ka jong U Trai. Kane ka jingisynei ka jong U Trai em, ka Baibl ka ong, Salm 86 dkhot ba 3 ka ong, ka la pyllait ïa ngi em na kata ka jingjylliew jong ka niamra. Mut ka la pyllait ngi na kata ka dujok. Mut ka jingisynei ka jong U Trai kaba khraw haduh katta katta, hei ba U Jisu Khrist u ong ïa ka jingisynei nga mon te, ym ïa ka jingkñia. Mut ba U Khrist u mon ïa ka jingisynei, ka dei ma ngi ruh te ban pyni lang ïa kata kajuh ka jingisynei. Mar ka dei kaba suk tam dur re, hynrei ka dei kaba eh tam dur ruh ba ngin pyni. Namar balei ka jingisynei mo haba ngi kren hangne ka jingisynei ka pynlong ban ïa map te. Hei ba une u kynrad u ong kumba nga la map ïa me haba me la kyrpad. Nga la isynei te ba nga la map lut ïa ka ram. Ka mut ngi ruh ka pyni ruh ïa ngi haba ka wan ka jingisynei, kaba mut ruh ka wan ka jingmap. Ngi la isynei kaba mut lada ngi don bano mano, ngi buh nud ïano ïano, ka dei ba ngi ruh ngin leh isynei. Ka dei ma ngi ruh ba ngin map. Mut ka jingisynei ka pynlong ïa ki briew ban map. Ka jingisynei ka pynlong ïa ki briew ba kin nang ban leh bha kumba phi ong mo mynne. Ba ka kput kam dei ka jong ngi. Ka kput ba dei ka dei ba ka jong U Trai. Te daw haba u Paul thoh ha kane ka shithi sha ki nong Rom lynnong ba 12, u ong shu leh bha beit. Pynphai kaba sniew da kaei? Da kaba bha, kata ka dei kaei? Kata ka dei ka jingleh isynei. Nga sngew kane kawei em, lada ngi nang ban isynei, ngi long kiba la kyrkhu. Amen. Isynei de. Haba ngi isynei ïa ki briew, ngi ïoh ïa ki jingisynei na U Blei. Ba ka dei kata nga sngew ba lada ngi leh bha ïa ki briew, U Blei u leh bha shuh shuh ïa ngi. Amen. Ba ka dei kata ba lada phi isynei em, phin ym kyrduh tad ïa ka jingisynei na U Blei. Ka dei mo kumba u Abraham u la leh isynei ïa u Lot. Bad phin i kane ka dohnud te jong ka jingisynei. Namar ba u Joseph u la don lypa ka dohnud jong ka jingisynei. U la dei ban kyrwit ïa kine ki hynmen jong u te. U la dei ban ñion ïa kine namar ki la leh beiñ shisha ïa u em. Te balei ba u poi sha kane ka kyrdan kaba khraw ne ka kyrdan kaba heh? Ka daw ka long naduh ba nyngkong u don ïa ka dohnud jong ka jingisynei. U khlem buh ïa ka dohnud kput ha u. Ne ka dohnud mo ngan da ïoh. Ki la leh ïa nga kumto, nga ruh ngan leh. Ngan leh. U sngap ka sngap. Ne u don ïa ka dohnud jong ka jingisynei. Ba nga ngeit ïa kata, haba ngi don sha ka dohnud ka jingisynei em, kan ym don kano kano ka bor, kan ym don kano kano kata ka bor bymman ne ka bor jong briew ne ka bor jong no kaba lah ban khang ïa phi em na ka jingkyntiew ka jong U Blei. Ba kane ta kan ym don kano kano kaba lah ban khang ïa ka jingkyntiew ka jong U Blei. Bad shisien phi isynei em kan don ka jingkyntiew. Shisien phi isynei kan don ka jingkyrkhu. Kumba ngi la ong naduh mynne. Kane. Phi ka jingisynei em lada phi peit na ka Testament Barim lei ba U Blei u ïakren bad une u nongithuhlypa uba kyrteng Hosea na. U ong leit shim me ka tnga kaba la klim. Hadien kata leit shim me ka nuti. Kane kaba la klim u ïashong. Ha ïoh khun lai ngut, ïeh noh. Ka leit long nuti biang. Hadien kata ha lynnong ba lai u ong leit thied syndon te ïa ka. Mynta ka dei ka tnga jong u, sha mano ba leit thied phi, kane ka tnga ka la ïeh. Nyngkong hi characterless, ka dei ka briew ka bym biang kata ka jinglong jong ka. Ka don beit ka brai jong ka doh, U Blei u ong leit shim ïa ka. U shim u pynkohnguh. Hadien kata ka ïeh noh. Bad nga sngew ba bunsien kumto ka kynthei ïa mangto. Thaw ïa ngi da. Ïa ngi. U Blei u ïeit ïa ngi kata, ngi la klim nyngkong da ïa U Blei. Ym dei ba klim niam da, la klim ïa U Blei. Ma ki wanrah ne ktien klim niam sha kam don, nong klim Blei da don. Ngi ïeit ïa U Blei, ngi ïeh noh ïa U Blei. Pat donkam donkam, A Blei dam, da la ïoh kato la klet ïa U Blei. Hadien kata, ka leit noh, ka ïeh noh, ka la ïoh khun ïa ka ïeh noh. Jingshisha ka tip te mano ba dei kpa u dei Hosea. Ka ïeh noh. Hynrei une U Blei u pyni biang ïa ka jingisynei, u ong leit shim ïa ka. Bad u da thied da ka ktien ka jong U Trai ka ong, 15 ki sbai rupa bad shi omar ka khaw barli. Da thied da. Ïa ka tnga la jong. Ngi da leh mynta ka tnga da tharai la kynjat tharai. Hynrei kaei kaba kwah ban pyni em. Kwah ban pyni ka jingisynei jong U Blei ka. Haduh kata hi don ruh nga sngew kane ka por pastor ka dang kren em. Phi sngew bym don ba isynei te ïa phi. U Blei te u isynei. U da thied ïa phi da ka dor ba ka snam ka jong u. Amen. Amen. U da thied ïa phi te. Ka dei tang ïa phi ba phin kner lang ïa la ka jong ka kti. Phi teng teng ngi pule to ka kitab Isaïah te. Balei ngim shem ka jingisynei kitab Isaïah ka kren kumne ngin ïa pule kane ka lynnong kaba 41 mo, ka ong kumne ka dkhot kaba 10 ka ong. To wat sheptieng me, namar nga long ryngkat bad me. Wat sngewma, namar nga long U Blei jong me. Ngan pynshait bor ïa me, hooid ngan ïarap ïa me, hooid ngan kyrshan ïa me, da ka kti kamon ka hok jong nga. Hynrei ha ka dkhot kaba 13 u ong, namar ma nga U Trai U Blei jong me, ngan bat ïa ka kti kamon jong me, da kaba ong ha me, wat sheptieng, nga ngan ïarap ïa me. Phi hangne don artylli ki jaka te ba ka kren shaphang ka kti kamon. Kaba nyngkong U Blei u ai kti kamon. Kaba ar u ong ngan bat ïa ka kti kamon jong me. Kumno un bat lada ngim ai? U Blei to la kner ka kti. Ngi hap ban ai ka kti jong ngi. Ba A Blei bat ma me. Hynrei ngi bunsien ngim ai ka kti. Dei namar kata ngim shem ïa ka jingisynei. U Blei u pyni ka jingisynei. Shimut mynta phim don khaw ha ïing, don ba wan ai khaw ïa phi ha ïing, phi pat phi pyni attitude la jong da. Te lah hi ban leh ei ei tai briew. Ki don da kum kita. Leh sarong ma. Leh sarong ki bun da. Haba duk ruh leh sarong. Ki don da kum kita ngi la ju ïa shem. Ha ka duk te ïing don ei. Ngam ju bam ne doh syiar pham. Sarong em. Te phi lah ban leh ei ei ïa ki. Lah. Ki don ruh ki briew em, U Blei u pyni ka jingisynei da. Ki sarong. Ki mut ban kamai hi da lade kane ka jinglong hok jong lade. Kim pynrit ïa lade khyndiat ruh ha khmat jong U Blei ban ong A Blei map ngam lah. Ïarap ma me ïa nga. Pdiang te ba nga bakla. Dei hangta kein. Kaba eh bha. Phi shisien ba ngim tip ïa U Blei ngi dei kiba duk. Ki la da bi kren te suk kiba duk. Ki mut ngi thrang ïa U Blei. Hynrei ngim long duk te. Namar ba ngim long duk jingisynei kam treikam. Phi, U Jisu u wanrah te kita, u dei kata kato ka ktien duk ka don sha suk kiba duk em, ha ka mynsiem. Kaba mut ka duk mynsiem ka mut ngi thrang ïa ka jingisynei ban ïoh. Ngi pat, da U Trai u pyni ka jingisynei ngi ïoh ngi. Ngim donkam ruh jingisynei, ngi lah ban leh hi da lade ruh. Te kita te la tip ïa U Blei ba im ruh. Dang long kum kato ka tnga jong Hosea te ba ïeh ïa uta U Blei. Bad ban leit noh, hynrei wat kata ruh U Blei u pyni da ka jingisynei. Da pyrkhat te phi ka long kaba eh te phi. La long kum ong Pastor Joseph kein. U isynei te. Nga lei nga pyrkhat kam don hapoh ka Baibl ba thoh ïa kata. Hynrei shu puson kumba nga pyrkhat briew te. Shaphang ka tnga jong Potiphar te por ba u Joseph la poi ha position, lem no tharai. Phi, dei namar kata ka Baibl khlem thoh namar u khlem leh ei ei hi ruh. U khlem weng hi ruh. Pyrkhat une u briew. U shah die mraw ha Egypt. Hynrei haba kut em, ki Egypt ki ong ngin long mraw ha ka kti jong me te. Ki die noh ki ong sah sa mano, sah sa ïa lade. Thied noh ïa ngi ki ong kumta te. U mraw, u thied ïa kine ki krat ban long mraw. Pyrkhat ma phi haduh kata, haduh u pyni ka jingisynei u ong em, ym dei kata. U ong shim kane ka jaka rep, hynrei naduh mynta ka jaka ka la dei beit ka jong u Pharaoh. Phin ai kata ka khajna, u pynïapher ïa kata te phi. Da dei kiwei te la suk re kata kine la wan die hi. Phi kata ka dei ka jingisynei. U Blei um kwah ba ngin die noh ïa lade. U Blei u kwah ba ngin aiti noh ïa lade. Mano nga trai nga aiti. Amen. Shim ma me ïa nga. Ym dei U Blei ong die noh. Em, ba un thied em. Namar phim don ei ei shuh hi ruh, lada U Blei um pyni jingisynei, la long thik beit kumto ki Egypt te, ha ka por jong u Joseph, kim don ei ei shuh. Ki la ai lut, ki sah stang ïa lade, ki ong thied noh ïa ngi, hynrei Joseph ong em. Ki leit trei. Nga sngew U Blei ruh pyni kumta, ne em no, Pastor? Ka dei na ka Salm 105 ruh ka ong, ka dkhot kaba 21 ka ong kumne. U la pynlong ïa u u trai halor ka ïing jong u. Bad u nongsynshar ïa ka spah jong u baroh. Ïa ka ban khum ïa ki rangbah jong u katba u mon. Bad ban hikai jingstad ïa ki myntri jong u. Haduh katta te U Blei u ai ka bor ïa u Joseph. Kata kata, da u mon kaei kaba um lah. Kaei um lah. Namar shi ong hi u Joseph mo, u long ha ka dur jong u Khrist Testament Barim. U Trai u da kwah leh lut ïa ngi, hynrei u pyni jingisynei ïa ngi. Isynei beit. Ngi teng teng phi, teng teng shi, kum pastor shu batai ïa phi, teng teng ngi dei duwai, shi don namar mon phah duwai ruh long attitude te kato ka jingduwai, ngi bitar hi, hynrei ngi leit ban duwai. Pat, namar ba long Trai isynei ïa u. Te dang ki don ki briew em ki wan ha khmat jong U Blei da ka attitude, ki wan da kato ka jinglong duk ha ka mynsiem kumba ngi la ïakren te da. Ai ngin wan. Kumta nong Trai nga la duk, ka donkam jingisynei jong me. Nga tharai kumba la kren shaphang Joseph. U Joseph nyngkong em, okay, lait noh na ki hynmen jong u te. U la dei ban buh shun nyngkong ïa ka tnga Potiphar. Bad sa kaba ar em, ïa uto ba kular te. Ong ynda la lait nangne ngan sa leit ïathuh te shu syiem. Nga tharai u la dei ban beh kam hangto, hangto hi u. Namar u dei ba lamler to. Ha? Te u la dei ban shim revenge shibun ki briew, hynrei u khlem revenge, u isynei ban te. Isynei. Na kata kata. Dei na kata U Blei u kyrkhu ïa u Joseph. Kata kata mo. Bad kaei kaei baroh ka jia em, ha ka jingtip ka jong U Blei. Amen. Ka ktien jong U Blei ka la ong lypa te, kaei kaei baroh ka ïatrei mynta ka jingbha te. Jingbha. Kita kiba ïeit ïa u ma. Kiba ïeit ïa u, namar u Joseph u ïeit ïa U Blei em. Kaei kaei baroh. Bad sngew ruh ma phi kiba peit, phi sngew ni nga shem jingjynjar hangta hangta. Ïoh ka dei baroh ka ïatrei lem namar ka jingbha ïa phi ne ba phin ïoh ïa U Trai. Lada kam long kumne ruh ïoh phim treh pyrrit te lade. Thait ïa u peit ïa kine jingkren jong ngi. Ha kane ka sngi kum peit namar ba sngewthuh ba la khim khait ka jingim. Shu ainguh te ïa U Blei phi ïohsngew. Isynei noh ïa lade, ka la ba mut phai sha U Blei. Amen. Ban map ruh ïa kiwei, isynei ruh ïa kiwei. Wat buh nud. Namar balei? Ka don kawei ka bynta mo ka ong ka jingbuh nud ka long thik kumto virus te. Kaba bam ïa phi. Ïa phi hi ka bam mo. Te dei na ta wat buh nud ïa kiwei. Map beit. Mynshwa te nga sngew ki don kiba ïaknieh jaka ne ka por. Ïa isih iwei iwei ki mar tang na ka bynta ka khyndew te. Nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi wat ju ïaknieh ka khyndew namar kane ka khyndew kan ing noh. Te nga kwah ban ong ïa phi ïaknieh ka bneng seh. Ma. Ïaknieh ka bneng. Ta ka daw phim dei ban miss ïa ka bneng. Ïa ka khyndew leh ïa ka khyndew. I mei jong phi la dep sam kumto. La biang wan noh. Lada phi ïoh khyndiat ruh biang hi. U Blei u sa kyrkhu ïa phi lashai kham bun phin ïoh. Wat ju thut, wat ju wit, wat ju kwah ban knieh ruh. Phi dei ka khatduh nga sngew ba phi kwah kham bun ruh. Phim hun dei kaei ba U Blei u la ai. Lane ba i mei i pa jong phi la ai. Phi kwah ban kurup sa kato, kato, kato. Nga kwah ban phi isynei noh, nga la ïoh kane la biang. Lada don ma phi kham bun ne ai noh seh katu ka hynmen jong phi ruh. Mo? Te ka dei kata lada phi ai phin ym duh hi ruh. Ba ka dei kata wat ju pyrkhat lada phi ai phin duh. U Jisu u kren shai kata lah kaba ai ban ïa kaba ïoh pdiang. Kham lah long ba la kyrkhu kham suk uta uba ai. It is more blessed to give rather than to receive. Ba ka dei kata haba Phi isynei, phi ai, namar phi ai te ka daw ka wan biang. Ba dei hangta lada kam don ka jingai, kam don ka jingwan. Dei hangta, Pastor, ngi nang kren tu sngi. Ha kane ka bynta hi ba ngi ong suk kiba jemnud namar kin ïoh khyndew ta. Jemnud ka mut isynei ïa. Isynei. Kawei ka liang ta. Phin sa ïoh ngi khyndew. Phi ai khyndew ba ïoh na i mei. U Blei u sa ai khyndew ba dei jong phi beit phi thied. Amen. Praise the Lord. Kata te phi lah ban ong ba kane dei. Hangto phi lah ban ong. Kane ka dei ba U Blei u la kyrkhu ïa nga. Mynta te phi hap ong. Hap sngewnguh hi ïa i mei ba i kyrkhu. Hynrei balei phim kwah da lade. Ba phi sngew trai te. Namar balei la phi shu leh heh shu mynta i mei phi dang im em phim pat nud te ban kam trai tu ruh. U Blei u ong ngan kyrkhu ïa ka kti. Dei kata u ong ïa u Abraham mih noh na ïing ruh. U ong ngan kyrkhu ma nga. U Abraham um treh dei kata. Ke phi ïoh ainguh ïa U Blei ba phi ïoh. Ki don ne bapli ym ïoh hi da katu ruh. Phi la ïoh katu sngewhun. Ai ïa U Trai kyrkhu ïa ka kam jong phi ne. Amen. U kyrkhu ïa kaei ba phi, Amen. Kyrkhu ïa ki khun. Amen. Shaei ngin rah ïa ka spah. Khyndew phim lah ban rah ïa khyndew ngi donkam tang kano. Trai hynriew la saw. Hynriew la saw. Kata ïa donkam. Ba la dei kata ruh. Kata ruh ngin sah shipor. Namar ngi ngeit ïa ka jingmihpat. Amen. Amen. Dei kata. Amen, amen. Dei kata aiti ïa lade sha U Trai. Mo ngi leit ban duwai. U Trai u isynei ïa phi. Kynmaw kata kawei kaba la ong pastor mynne. Phi sngew bym don ba isynei ïa phi, U Trai u isynei ïa phi. Ba U Trai u ïeit palat ïa phi, u i lada phi mad ki jingeh ki jingjynjar jingim jong phi ruh, U Trai u isynei ïa phi. Ba ka dei kata nga ngeit ba ngin isynei shuh shuh ïa ki briew ruh. Namar don shibun ki briew ki dang don ha ka jingshah teh, ka jingshah khum ha ka pop. Ngin isynei ïa ki ban ngin leh ei ruh na bynta jong ki. Ïa kaba ngin ïalap ïa ka gospel, ïa kaba ngin lah ban knieh kynthet ïa ki na ka ding. Isynei, ngi hap ban isynei ïa ki briew ruh. Namar U Trai u ong ïa kata phin ïeit ïa U Trai da ka dohnud, da ka mynsiem, da ka jingmut, da ka bor baroh. Ba phin ïeit ïa ki paramarjan jong phi kumba phi ïeit ïa lade. Ka mut phi isynei. Ba phim dei ban sngewhun ba phin ïoh bneng tang ïa lade. Hynrei phin isynei ruh ïa kita kiwei ba ma ki ruh kin ïoh lang ïa ka jingpynim keiñ. Ba dei hangta lada phim nang ruh, lehse ban leit ïalap. Phi don ïa ka pisa, phi don ïa ka spah, phi shu thep kai hangto ha bank. Ka shu lang kai hangto sa peit tang katno ïoh bam sa ka sarang, ïoh bam sa ki khñiang. Te dei hangta balei phim sei noh ta ka pisa ka jong phi. Ai noh sha ka kam jong ka jingïalap. Ai noh sha ka kam jong ka gospel. Ïa kaba phin ïa don mynta lang bad ki nongïalap. Ïa kaba phin ïoh ïa ka jingkyrkhu ka jong U Trai. Amen. Ka Baibl ka ong na Jakob lynnong ba 2 dkhot kaba 13 ka ong. Namar ka jingpynrem ba khlem leh isynei kan long ïa uta u bym ju leh isynei. Hynrei ka jingisynei ka leh risa halor ka jingbishar. Te dei hangta lada phi la leh isynei phin ïoh ïa ka jingisynei na U Blei. Ba ka dei kata nga kwah ban ong ïa phi kane ka sngi. Shu isynei. Bad leh ei ruh da kata kaba phi isynei. Ym dei tang ba shu isynei tang da kata ka ktien kaba phi kren, hynrei to leh ruh da ka kam. Ba nga ngeit U Trai un leh ki kam ba ka jingim jong phi. Ba ka dei kata phi leh ei na bynta U Trai phin ym duh nong ei, phi leh na bynta ki briew ruh U Trai un siew kylliang ïa phi, un siew da kaba kham bun palat ïa kaba un plie ki jingkhang jong ka bneng, un theh ki jingkyrkhu ba ki thiar jong phi kin ym don jaka shuh te ban pynlang. Haduh ba kita ki jaka pynlang ki jong phi, ki Godrej ki jong phi, ki safe ki jong phi, lane kita ki jaka pynlang ki jong phi em, kin khapngiah, kin shlei da ki jingkyrkhu jong U Blei. Kaba kynja mynsiem bad kata kaba kynja doh. U Blei un kyrkhu ïa phi, ngin ïa duwai kane ka por kaba mynta. Haleluia. Trai, kane ka por nga ainguh ïa me ngi ïoh ban ïakren ïa kane ka ktien. Trai, nga sngewnguh ïa me ko Pa, ma ai ngi kane ka dkhot. Ïa kaba ka ktien jong me ka ong suk uba isynei naba yn isynei ïa ki. Bad Trai ngi tip haba ngi isynei ko Kynrad, Trai, ïa ki mynsiem kiba kordor, haba ngi isynei ko Kynrad ïa ki briew kiba jah bad kiba jngai na me ko Trai, ngi tip ko Kynrad Trai ngin ïoh ïa ka jingisynei na me. Trai, hooid ko Kynrad, ka khubor ka dei kata Blei, ïa ba me la isynei ïa ngi, ïa kaba me la map ïa ngi, ïa kaba me la pynim ïa ngi, ka dei ïa ngi ruh ko Trai ba ngin sngewthuh ïa kata ka dor jong ka jingmap, ïa ka jingisynei ka jong Blei, ba ngi ruh ngin isynei ïa kita keiñ kiwei kiba donkam ïa ka jingisynei. Ba nga da duwai, nga da kyrkhu ïa phi uwei pa uwei baroh ha kane ka por. Balei ba ngi ïalap kane ka daw, namar ngi isynei ïa phi. Ba lada phim poi sha bneng, lada phim ïoh ïa ka jingpynim, ngi isynei palat ban poi sha dujok. Te ngi ïalap ïa phi na ka sngi sha ka sngi. Te dei hangta keiñ ngi phla ïa ka gospel, ngi kyntu ïa phi, ngi pyni kane ka lynti. Ba phim dei ban dom ïa ngi, phim dei ban isih ïa ngi, hynrei shisha phi dei ban sngewthuh ïa kane kawei. Namar ba ngi ïeit ïa phi, namar ba ngi isynei ïa phi. Te dei hangta ngi ïalap ïa ka gospel, pdiang ïa ka gospel ka jong Trai, pdiang ha ka kyrteng U Jisu, pdiang da ka bor ka jong U Blei, pdiang shisha. Ba kane ka jingpdiang ka jong phi kan ym long kaba lehnohei, kan ym long kaba babe, kan ym long da shisha kaba duhnong. U Trai un kyrkhu ïa phi. Ngi da duwai, ngi da kyrkhu ïa phi ba phi ïoh ïa U Jisu Khrist haduh mynta ka sngi, phi ïoh ïa ka jingisynei na U Blei. Bad nga kwah ban ong ïa phi ba U Blei un nang kyrkhu shibun ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Ha ka kyrteng jong U Jisu nga duwai, nga ainguh. Amen. Amen. Haleluya. Trai un nang kyrkhu ïa phi, ngin sa ïakynduh pat sa kawei pat ka episode. Suk kiba isynei, naba yn isynei ïa ki. Long ma phi kiba isynei, yn isynei ïa phi. Khublei shibun. Amen.